Hello, sohkhmawdur. Khublei shihajar nguh phi la peit beit ïa kane ka video sa shisien. Te mynta la dei u snem thymmai. La dei u snem thymmai. Te mynta la dei u snem thymmai, paidbah baroh khoit. Te nga kwah ban pynkynmaw ïa phi sa shisien ba une u snem mynta un dei u snem babha. Te dei ba don ba sniew ruh ym lei lei re, ngin peit beit ïa ka jingbha mo. Te dei ba don ki jingsniew kiei kiei ruh ngin wad ïa ka jingbha mo. Une u snem u dei u snem jong nga. Une u snem u dei u snem jong phi sha baroh khoit kiba peit. Mynta u snem phin jop ïa kaei kaba phi thmu. Mynta u snem phin poi lut ïa kaei kaba phi thmu. Phi kwah kaei kaei ruh mynta u snem, tung na phang beit. Dung beit na phang. Te mo wat khuslai paralok jong nga, nga don ryngkat bad phi sha, dung beit na phang. Ïaid beit, phi thmu kaei kaei ban leh, ïaid beit. Une u snem u dei u snem jong ka jingjop jong ngi baroh khoit ki sohkhmawdur hangne. Bad jong kiwei kiwei ruh ki briew mo ki bym ju peit ïa ka video jong i Bah Nin. Te kam pher re ki bym ju peit sa bym ju peit re. Ka mut kitu sha kim ler kan mo, kitu bym ju peit re. Te ym ju lei to, ym ju dei bal ngin ïa kren shaphang kita ki briew bym ju peit mo, kin sa poi peit hi mo. Te welcome ïa kita kiba nang peit thymmai ruh. Te barabor ngi shu ong beit, pynsohkhmaw ïa utu u like button. Thap eh ïa utu u like button. Thap eh ïa utu u subscribe button haduh ba un da kylla rong lieh utu u subscribe button mo. Subscribe noh jai jai noh. Te hooid, te mynta i Bah Nil te la dei soh ka por ban leit. Mynta sngi ka dei ka 31 tarik, te ngin leit shang noh soh shaphang bad ki paralok ei mo. Te nga kwah ban pynkynmaw biang ïa phi sa shisien ba wat nym tieng ïa kaei kaba phi thmu, ïaid beit shakhmat. Ïaid, katno sien phi im, shisien phi im. Ïaid, da dei kaba bha, ïaid beit. Ïaid beit. Wat khuslai mo, ïaid beit shakhmat. Go with the flow, kan shu ong u phareng mo. Go with the flow, go with the flow, shu ong ta mo. Go with the flow, hooid shisha. Tang ba paidbah kynmaw bha sa shisien ba wat ju kynran dien, ïaid beit shakhmat, da khyllem katno katno ruh te mo, kynmaw beit sohkhmaw, ngan da khyllem ngan ïeng beit. Don ki briew, me lah biang. Nai leh shuh kine kine ki, me lah biang, shong noh. Sohkhmaw jong me ong kharwit du bel shuh, ngan ïaid beit shakhmat. Ong beit kumta mo paidbah. Te mynta ngi la poi ban leh reaction video ïa kane ka jingrwai, ka la poi 1 million views. 1 million views. Borsing, Borsing, kyrteng Borsing mo. U Bor ne, u Sing hangne ki kynduh arngut, ïa kharwit arngut, kylla Borsing kan. Mo, te i Ma Kiki ruh i da ka ha mo, te i don Ma Kiki ban ring ïa kane ka video, te kane ruh ka dei jong ka film, ap ngan peit bha tang. Te ngan phi mynta mo, u don u Bor hangne, u Sing hangne, ïa kynduh arngut, thlap, thlop, thlap, kylla Borsing. I Ma Kiki start palat. Ma Kiki PM. Ni, takat palat. Happy New Year phi Ma Kiki, bad baroh khoit ïa ka team kiba shna ïa kane ka jingrwai. Happy New Year ïa phi sha baroh khoit. Jai. Ngin ïa peit mo. Te kane ka kyrteng Borsing. Ka dei ka Khasi film. Khasi official music film mo. Te long kane, long ki la palat ruh hapoh ka music video jong i Ma Kiki Garrett mo. Te direct ruh i Ma Kiki Garrett. Ki nongrwai ki singer ki ruh kin don lut hangne baroh khoit mo. Kine nong act, i Wanri Pyngrope, kine ki baroh khoit ki nong act, ki nongrwai lei khamtam, ki nongring video khamtam, ki nongshna nong editing lei khamtam. Teng teng em, ngi ïaroh palat tang ïa ki nongrwai, tang ki nong act, hynrei ngi hap ïa kynmaw ïa ki briew kiba nadien kan, behind camera shi khot mo, ïa ki behind camera. Ma ki especially mo, kiba trei shitom, kiba da die hard, die hard thikna mo ma ki. Te hooid ngi dei ban ai support lang ïa ki mo. Te khlem don ma ki, ki cameraman ki baroh khoit, ngim ïoh hi ka video haduh katne katne mo. Te chol paralok, ngin ym pynslem, ngin sdang noh ïa kane ka jingrwai Borsing, ngin pynsohkhmaw, kito ba dang peit thymmai, sohkhmaw bel sha ei, sohkhmaw ai mo. Wat shim serious than phi sha baroh khoit ba peit, wat ju shim serious. Nga joke, nga sngewtynnat, nga pynsngewtynnat ïa phi sha baroh khoit mo. Kwah phin ïa rkhie lang, phin ïa enjoy lang kan mo. Te nga ïeit ïa phi sha. Ngai naduh ka mynsiem, kumba ong ai sien, ïaid beit sha ka thong. Ñiom beit te mo sha ka thong. Ñiom beit! Wat khuslai, wat khuslai, don nga barit briew katne ruh, barit, barit, basat, badung, ba-at, wat tieng ra. Dei ra, ïaid beit shakhmat. Mo, ïaid beit shakhmat. Te chol paralok, ngin ïa sdang noh ïa kane ka reaction video. Te ngan da ïeit, ngan da ïeit shisha ïa phi sha naduh ka mynsiem. Ngai. Chol. To, let's go. Oh, la heh palat. Jai, wat pynheh than naduh kata kata ta. Ni Kong Wanri, Kong Wanri te. Peit soh ka rah gan artylli, kyrwit beit Kong Wanri. Ni u actor kan to ma, Phong Nonglieh, jai, jai, jai. Nga tip phi kwah shisha ban don bad nga mynta. Kong Wanri ong, nga tip shisha phi kwah ban don ryngkat bad nga mynta. Nga rngoh kwah don ryngkat bad phi Wanri. Phi dei pynrup nga dei mawthoh sohkhmaw noh hangta. Phlop noh leh. To ngin ïa sdang noh shakhmat. Jokes ma paralok. Phi ruh phi tip kham bha ïa nga la nga don jingmut ïa phi. Ash, ki madam na sait pat de. Kim dei da jait pynrup trai. Nga tip phi kwah shisha. Mawthoh pynrup kan. Aw, ni dei bai. Kan bai. Phi ruh phi tip kham bha ïa nga la nga don jingmut ïa phi. Nga tip phi kwah shisha ban don bad nga. Nga tip phi kwah. Te la wan u gai te. Aw, soh ka dih tu sigar. Du shrut shit ong ma khat Khasi te. Ani peit seh ka ring video. Te mo ong ïa nga kane ka dei ne kam dei ka film kane ka, ala goi peit phai sha iman. Ong ïa nga mynta kane ka dei ne kam dei re ka music video Khasi. Ka dei. Ka dei Bah Nil. Te mo la shu bit palat. Te chol ngin sdang shakhmat. Ani. Subang, subang sha. Am la mutdur bai Khasi jong ngin poi shu shane tama dei ban sngewkmen. Shati sharum ki ngu ki dem ha kut ki lad. Shatei baroh ïa nga ki atwet ki awad ki pyrta shla kyrteng jong nga. Baroh baroh ïa nga ki kwah. U dei ruh baroh ki kwah ana. Sharut shaker ki hamsaya kyrteng jong nga. Oh, tu gai ba tan beit na sngkai sngkai. Borsing, borsing, borsing. Borsing. Borsing, sing, sing, borsing. Tane u bor bu sing ïa kynduh lang ïa kyrwit kylla borsing. Borsing, sing, sing, borsing, bor, bor, borsing. Borsing, borsing. Borsing, borsing. Ki madam ba shat ni bun sonong saw ki ba. Borsing, borsing, Ah, mi ya sudah. Borsing. Nga tip phi kwah shisha ban don bad nga mynta. Peit ni ne, peit guys. Peit ni paralok. I Wanri ong nga tip shisha phi kwah don ryngkat bad nga, utu actor ruh hangne ong baroh khoit ki kwah ban don bad nga. Bad no kwah ban don bad no, batai ïa nga tang ba ngin ïaid noh shakhmat chol. Ïa nga la nga don jingmut ïa phi. Nga tip phi kwah shisha ban don bad nga mynta. Nga tip phi kwah shisha. Nga tip, nga tip. Ai. Ai, da phareng ruh don nga. Da phareng ruh don. Ani, la shu bit. Ani la shat. Jai, jai, hajan, hajan. La shu dakat ani te. Ka nam ka kyrteng ka spah ka phaw ka ksiar ka rupa ka bneng ka khyndew ong ïa nga na. Ndai re tu Sharda. Kenyo shuwa ka tu mynta sharut shaker ki hamsaya. Kyrteng jong nga. Bang ani pat. Kyrteng jong nga. Sohkhmaw, sohkhmaw, sohkhmaw. Borsing, borsing, borsing. Ai, tu bang. Ah, sa ka dih du shrut. Ba kyllaiñ beit tu ka. Sa ka dih beit du shrut. U shrut ba kyllaiñ beit da ka snap. Da, ade da ka snap da ka. Jokes, oh, jokes, jokes. Chol ïa da shakhmat. Sing, sing, borsing. Nga tip phi kwah shisha ban don bad nga mynta. Phi ruh phi tip kham bha ïa nga la nga don jingmut ïa phi. Nga tip phi kwah shisha ban don bad nga mynta. Bas, Kong Wanri ba hap briew. Dei hok i ban sa long nong actress ruh. Bai ruh ba i khan, handsome. Video editing te temo la mong i khan ni mama, phong rong die. Ah, sa ka heh met, sa ka kylla gymnastic kumno mynta ngi ba dei khoh ym lah leh em tu. Batai ïa nga paralok baroh khoit. Phi lah ban ong ba kane ka dei ka jingrwai Khasi, ani i ma Kiki la shim shisha. Ïa kane video next level. Next to next level shisha. I Kong Wanri ba ak hangne ruh. I da ai beit naduh mynsiem, u gai ruh ba i khan ba ani u da ai naduh mynsiem jait mukhim mo i dei. Hooid. Da ai naduh mynsiem i em tu. Sngewtynnat mo hooid. Wat ju shim serious nga, nga jokes ka em tu entertainment mo, nga pyn entertain ïa phi sha paralok. Te hooid, kitu ki nong ak hajan ki actress kiba shah lang tu. Kudos ïa phi sha baroh khoit. Phi la ïaleh ka kam kaba best kaba pynlong pyni ka khmat jong ngi mo ban ani. Sngewlah mutdur ba ngi la sdang poi shaduh shane mo. Ngi la poi, ngi la kiew, ngi la leit sha shalor. Sdang ba ngin conquer noh mo. ngin ïa pyni noh ïa kata ka sap lade mo. Te i Ma Kiki ruh i dei iwei ba inspired mo ïa nga mo. I Ma Kiki i dei iwei ba ai mynsiem ïa nga ba ngan shna video mo. Hynrei i Ma Kiki la shim next level, la bit ha kam directing ne, kam shoot video ne, kaei kaei. I Wanri ruh don beit man ka video. Bad da don i Wanri ruh ka sngewtynnat, sngewbang mo, sngewbang. Ka jingrwai te kan da sngewtynnat, sngewtynnat sha, nga tip phi kwah don ryngkat bad nga mo. Nga ruh nga kwah don kein ryngkat bad phi sha, tangba nga hap don ha ïing, nga hap shna video. To jai jai, jai jai mo, ngin sa ïakynduh pat kawei ka por. Te hooid paralok, nga tharai phi la ïa sngewtynnat ïa kane ka jingrwai, ka la pher 1 million views. I Ma Kiki, kane ka pyni kein ka jingtrei shitom. Phin ïoh khait beit ïa uta u soh ba thiang. Kumba nga ong ïa phi sha mynne, ïaid beit shakhmat, ïaid beit shakhmat, nai ran dien. Ai. Da ïaid, ïaid beit tuk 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 shatai, nai wan re kumne. Ïaid beit. Katba long. Ma dep shtua. Ne lei, nai pyrkhat than ïa ka pisa. Nai pyrkhat than ïa ka pisa. Ïaid beit shakhmat. Kaban jia, ai kaban nang jia. Kaba la dep jia, ai kaban mat dep shtua, mat sah shadien. Ngin ïaid beit shakhmat. Mo, da katba phi dang ïaid ka lynti babha em, biang beit seh. Jai jai soh khmau. Ngin ïa pynthymmai lang ne mo. Te hooid paidbah, ngi la poi sha ba kut jong kane ka video. Te nga kwah ban ong ruh nga ïeit phi sha sha naduh ka mynsiem. Te mynta u dei u snem thymmai. Te ngam kwah re ban leh tang ka reaction video ruh. Te mynta u snem nga la decide ba ngan leh kiwei kiwei ki jait content ruh mo, kiwei kiwei ki jait video. Ngi lah ban leh ki pranks, ngi lah ban leh ki charity video, ka jingai ïarap ïa ki briew, ngan leh ki video kiwei ki vlogs. Te ngan pynmih shuh kiwei kiwei ki jait content, ngan ïakynduh, ngan ïa collaborate bad kiwei kiwei ki artist, kiwei kiwei ki content creator mo. Te ngan pynsngewtynnat bha mynta u snem, ka dei ka snem ba ngan decide ba ngan leh full time bad YouTube mo. Ngan ai beit naduh ka mynsiem, puk pak beit, ñiam beit, ñiam na phang mo. Te nga kwah ban ong ïa phi sha ruh nga ïeit sha naduh ka mynsiem jong nga. Te sa shisien, Happy New Year ïa phi sha baroh khoit. U snem thymmai basuk bad kumjuh ruh Merry Christmas ngan ong ïa phi sha baroh khoit mo. Te ïaid beit ka lynti babha. Te nga ïeit ïa phi sha baroh khoit ki soh khmau jong nga. Kumba ngi ju pynkut man ka por. Oi, bad ïa kito ki briew bym pat subscribe, subscribe noh mo. Te nga ïeit ïa phi sha naduh ka mynsiem. Bye bye, sa ïakynduh pat de. Mwah, ba ïeit jong nga, ale kan kdup noh ale.